Kyrkhu ïa u Trai, paralok ma nga i mynne myrshang sa sien pat nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane YouTube channel ka jong ngi Jingpynthymmai. Paralok ba ïeit jong nga, mynta ka sngi nga kwah ban ïasam ïa phi shaphang ka ktien ka jong U Blei. Bad ïa kane kaba ngan ïasam mynta ngin ïa phiah ïa ka, namar ba ka long ka topic kaba jrong. Bad ngam kwah ba ngan shna ïa ka video kaba jrong haduh wow. Te namar kata ngan phiah ïa ka ha ki ar ne ki lai tylli ki video. Ka mat ba nga kwah ban ïasam bad phi mynta paralok ba ïeit jong nga ka dei balei shibun ki jingshitom. Hato phi la ju kylli ïa lade ïa kane ka jingkylli? U Gautam Buddha u la pynlut por ïa lade ban puson ïa kane ka jingkylli balei shibun ki jingshitom. Bad paralok ba ïeit jong nga, u la pynkut kumne: ka jingshah shitom ka dei ka basic jong ka jinglong briew. Ka mental, ka physical bad ka emotional suffering kaba ngi ki briew ngi ïa shah. Hato ka jingshitom ka dei shisha ka jingmih jong ki kam kiba ngi ngi la leh ha ka past ka jong ngi? Hato ka jingjied kaba ngi ngi la jied ha ka past ka jong ngi ka long kaba khlaiñ bor haduh katta katta ba ngim lah shuh ban mih na ka? Paralok ba ïeit jong nga, ka Baibl ka la ïathuh ïa ngi shaphang ka thma kaba heh bad kaba shyrkhei bha kaba la jia ha bneng, ba uwei u angel uba halor tam, u Lucifer, u la ïaleh pyrshah ïa U Blei. Bad une u Lucifer, paralok ba ïeit jong nga, u la kwah ban synshar ïa ka pyrthei baroh kawei. Bad u Lucifer u la pyrshang ban shim ruh ïa ka khet ka jong U Blei. Ka Baibl ka la ong ba kane ka jingïaleh ka la sdang ha bneng. Ka Baibl ka ong ruh ïa ngi ïa ka thma barim kaba la long ha kane ka pyrthei, ba kumno kane ka jingïaleh ka la ïaleh ha kane ka pyrthei, kumno ba kata ka jingïaleh la ïaleh ha kane ka pyrthei baroh kawei. Paralok ba ïeit jong nga, kane ka jingïaleh kam dei shaphang ka ban control. Hynrei ka jingïaleh, paralok ba ïeit jong nga, hangne ka dei shaphang kaei kaei kaba kham khraw. Ka jingïaleh ka dei na ka bynta ka ban synshar ïa kane ka pyrthei. Shisha ka dei ka jingïaleh kaba la ktah ïa iwei pa iwei baroh. Ka dei ka jingïaleh na ka bynta ka khet ka jong U Blei. Ka jingïaleh hapdeng kaba bha bad kaba sniew. Ka Baibl ka la ong ba ka la batai ïa ngi, paralok ba ïeit jong nga, ba kane ka jingïaleh ka dei ka thma kaba la sdang da uwei u angel uba kyrteng u Lucifer, bad u angel uba kwah ban knieh ïa ka khet ka jong U Blei. Te paralok, nga khot ïa phi ban wan lang bad nga ban leit lang sha kaba sdang jong kane ka thma, sha ka jaka ba don u bnai, ka sngi bad ki khlur, bad kaba don ka lynti bneng, ba kata ka jaka ka dei ka bneng. Kylli kane ka jingkylli lade, paralok ba ïeit jong nga, ba hato shisha U Blei u la thaw ïa ki ksuid ki khrei? Hato u la thaw ïa ki angel ki bymkhuid bad ki bymhok? Em, ka Baibl ka la ïathuh ïa ngi ba U Blei um shym la thaw ïa ki angel ki bymhok ne ki bymkhuid. Ka Baibl ka ïathuh ba ka tynrai jong u angel uba kyrteng u Lucifer, ka mut, Lucifer ka mut u nongrah jingshai ne u lur shai. Bad ha ka ktien Latin ka dei Lux bad Ferro. Ha ka Baibl, ha u Ezekiel ka lynnong kaba 28, ka dkhot kaba 12 haduh 14, hangne ka batai shaphang u Lucifer. Ko khun u briew, to ïam sngewsih na ka bynta u syiem Tirus bad ong ha u, kumne u ong U Trai U Blei, me pyndait laha ïa ka jingjemma ba la dap da ka jingstad bad ba la janai ha ka jingitynnad. Me la long ha Eden, ha ka kper U Blei. U mawkordor baroh u la long ka jaiñkup jong me. U sardius, u topaz bad u diamond, u beryl, u onyx bad u jasper, u sapphire, u emerald bad u carbuncle, bad ka ksiar, ka jingshna ïa ki kynjari jong me bad ïa ki tangmuri jong me ka la don ha me. Ha ka sngi ba la pynlong ïa me, la taïar ïa me. Me la long u kherub ba la sleh, uba kah, bad nga la buh ïa me, kumta ba me la long halor u lum bakhuid jong U Blei. Me la ïaid sharum shaneng hapdeng ki maw ba meh ding. Baibl, paralok ba ïeit jong nga, ka la ïathuh ba U Blei u la thaw ïa u angel uba perfect, uba janai bha, u lur shai, uba bhabriew. Hynrei u la buh ïa ka khmat ka jong u ha ka khet ka jong U Blei, bad u la sdang ban ikwah ïa ka jingpaw bad ka jinglaitluid ka jong U Blei. Bad u la ikwah ruh ïa ka bor kaba u khlem don. U Blei u la thaw ïa u jingthaw uba itynnad, hynrei une u jingthaw pat u la kwah ïa ka khet ka jong U Blei. Bad u la kwah ban buh ïa ka jingkwah ka jong u bad ïa ka bor ka jong u halor jong ka bor bad ka aiñ ka jong U Blei. Ngin ïa pule sa kawei ka dkhot na ka Baibl, na u Isaïah ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 12 haduh 14. Kumno me la hap na bneng, ko lur shai, u khun jong ka step, Kumno la ot noh ïa me sha ka khyndew, uba la ju pyndem lin ïa ki jaitbynriew. Te me la ong ha la ka dohnud, ngan kiew sha bneng, ngan kyntiew ïa la ka khet haneng ki khlur jong U Blei. Bad ngan shong halor u lum ka jingïaseng, ha kiba kut phang shatei. Ngan kiew sha lyndet ki lyoh, ngan long kum uba hajrong tam. Hangne ngi la ïohi paralok ba ïeit jong nga ba kumno une u lorshai, u angel Lucifer u la hap na bneng, ba kumno u la ikwah ïa ka khet ka jong U Blei. Ka pop ka jong u Lucifer kam dei ba u la pynkheiñ ïa ki aiñ ka jong U Blei. Hynrei ka pop ka jong u ka dei ba u la ïaleh pyrshah ïa U Blei, uba khraw, u nongbuh, u nongthaw, u nongpynlong. Bad u la thaw ïa la ka jong ka jingjied kyrpang na ka mon ka jong U Blei. Bad u buh ruh ïa ka jingmut ka jong u halor jong ka mon ka jong U Blei. Bad u pynbna ruh ïa lade ba u dei uwei U Blei. Te kumta u la ïaleh ban ïoh ïa ka khet jong kane ka pyrthei baroh kawei. Ka daw ba sdang ka thma hangne hapoh pyrthei ka dei namar ba ka la don ka thma kaba nyngkong eh ha bneng. Phi ïohi paralok ba ïeit jong nga balei ba ka don kane ka jingïaleh ban ïoh ïa ka hima ha kane ka pyrthei. Ka dei namar ba nyngkong eh ka la don ka jingïaleh na ka bynta ka hima ha bneng. Ka pop ha khyndew ka dei kajuh kum ha bneng. Kum u Lucifer, ngi leh pop paralok ba ïeit jong nga lada ngi im ka jingim ha ka mon ka jong ngi, kaba ngi kwah ban ïa ka mon ka jong U Blei. Ngi leh pop haba ngi buh ïa la ka jong ka jingmut, haba ngi buh ïa la ka jong ka mon halor jong ka aiñ, halor ka jingmut ka jong U Blei. Paralok ba ïeit jong nga, ngin sangeh haduh hangne ba ngin sa pdeng biang pat ha kawei ka video. Bad nga ngeit skhem paralok ba ïeit jong nga ba phi la sngewthuh ba ka thma ba nyngkong eh ka la sdang ha bneng. Ka jingïaleh na ka bynta ka hima ka la sdang ha bneng. Namar kata ka jia hangne ha pyrthei ruh kumjuh. Paralok ba ïeit jong nga, ngeit skhem ba phin buh jingkynmaw paralok ba ïeit jong nga ïa kane, ba kumno u Lucifer u la hap na bneng, u Lucifer uba khlaiñ, uba itynnad, uba bhabriew, uba janai. Hynrei u la ikwah pat ïa ka khet ka jong U Blei. To ngin ïa puson ïa kane ka jingkylli, balei shibun ki jingshitom. U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei.